ai tek me tu lop ngan ai du na namar labun karam ngan hap ai syapata kum nu men pa phi angam da so thu tikna tu lop men ta u nai ngan let chim hi manga ngas ngau le rantik me ban ro tu lop ma phi namar phim nang ban san phi shu shan da kakti kham tam phi dei na nong kin dong sha sar phin pai yo phi shu king bayong man la up nai men pa tu la ngam yo i phi shu pen mang yang ala kum shakri jong phi kum no kum ta phi ong kne ba I jonga phi pen khenya kular ki por ba min shua mam no yang ngam ta da lei lei ngam di shu tu lap baro ngan ai pen kre ka jaga bu phi ti men kne ba bi tingka tăng kinh điệt ru phim đan chính ít yang a kum ta phi ong kme ba I jonga phi pen khenya kular ki por ba min shua jing ya sha jonga katu kalako kamen to shu ya hi ba pen kala ba mo map no yang ngam ta da lei lei ngam di shu tu lap barongan ai pen kre ka jaga bu phi te men kni phi be tingka tang khen det ru phim dan jing it yang a